Hagajing budien bagajing toket keblane menta kumbasitayo tam hadien balalap ya kemet jong raja Raghuvanshi yak artrik ujeliyo arjar pesan ketengah jong raja ke Sonam Raghuvanshi kala pendem no hinin kemit Hananganj PS Gasipur district Uttar Pradesh kipulet kile thu wei nong thombor kula shakem na Uttar Pradesh katba arngot kwe pat kide na Indore Madhya Pradesh kipulet kile thu ba ketengah jong raja ke Sonam kala pendem mon sngobha khmat kipulet ha Uttar Pradesh ka jingkhandra ban kem yo nong sha kno balai kadang ya chkhmat kipulet Menteri rang ba ka jela Conrad Kisangma ulai ro kipulet Meghalaya lor kane ke jingbot rinti ke jongki ke ban ya pat tokit benya pat kane ka kes hakane ke tweet jong u ulong hapo nyos ngi la yo ke jingjop ka bakraw ka ba kipulet ke Meghalaya ke yo ban kem no nong penyap yo raja kepala kem laingot kinong thombor ki bade na Madhya Pradesh ka kanthei kepala IT no pat ka jingtrekam kadang ya pan kem so wei unong thombor khuble shibon ki pulet Meghalaya Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya